Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha ka 14 tarik mynta u bnai Ïaïong, la pyllait paidbah ïa ka kot kaba la ai kyrteng Ki Hynñiew ha ka Baibl, ha ka jingïalang kaba la long hapoh ka ïingmane jong ka Balang Presbyterian Nongkwar. Ïa kane ka kot la thoh da u Bah Matsing Nongrum, uba long uwei na ki dkhot ka Balang Presbyterian Nongkwar, uba don ïa ka sap thoh kaba U Blei u la ai kyrpang ha u. Hashwa jong kane ka kot, une u rangbah u la dep thoh ruh ïa ki saw tylli kiwei de ki kot kiba ïadei bad ka niam. Bad nalor ki kot niam, u Bah Matsing Nongrum u la pynmih ruh ïa 10 tylli kiwei de ki kot kiba la thoh halor ki mat bapher bapher. Katkum ka jingkynthoh jong u nongthoh ha kane ka kot, la sot hi na ka Baibl ïa baroh ki dkhot kiba don ha ka kyntien Hynñiew, bad la bynrap ruh ïa ki katto katne ki dkhot ban pynshai bad tip ïa ka jingmut jong ka jingïadei jong u Hynñiew. Ha kane ka sngi la pyllait paidbah ïa kane ka kot da u Pastor in charge jong ka Balang Presbyterian Mawlai, u Reverend B Swer, uba la long kongsan ha ka jingïalang ryngkat ka jingdon lang ki riew rangbah bad kiwei de, bad ïa kane ka kot la pynmih da i Kong Lahunlang Hynñiewta. Ka dei ka kot ïa ba nga la thoh, nga la thoh na ka Baibl. Hadien ba nga la dep ban pule Baibl arsien, kam long ba suk nga ban pule Baibl. Hynrei hapdeng ka jingpule jong nga Baibl, nga shem shibun kiei kiei ki jingkordor ba don ha ka ktien jong U Blei, ka Baibl. Kumta kam shym pynshah pynlong ïa nga ban shong bynni ne ban sngap khlem da leh ei na bynta ka burom jong U Blei. Kumta da ka jingïalam jong u nga la lah ban thoh ïa kane ka kot. Hooid, ka kot ka long kam dei ka kot kaba heh haduh katta katta. La thoh lyngkot bha ïa ka bad ka jingbatai kaba lyngkot khnang ban pynsuk ha ban pule. Nga pyrkhat ka dang thoh ïa kane ka kot ha ka rukom kaba dei, ha ka rukom kaba jngai, kan donkam ïa ki spah bad ki spah page ban thoh. Hooid, ka long kaba kham eh ïa nga, hynrei kan eh ruh ïa ki nongpule bad kan eh ruh ïa ki ban thied ïa ka. Namar lada ka kot ka don, ka dor jong ka long kaba don bad ka long don ïa ban thied ïa ka. Ban pyrkhat ïa kane ka jingtrei jong ngi ban thoh ïa ka kot, ka long kaba sani haduh katta katta. Ban pule bniah ïa kawei pat ka lynnong, ïa kawei pat ka dkhot, ïa kine ki hynriew tylli ki kitab kiba don hapoh jong ka Baibl. Kum ki 39 ki kitab ha ka Testament kaba rim bad 27 ki kitab ha ka Testament kaba thymmai. La pule bniah bha ïa ki. Bad ban shem ban lap ïa kita ki hynñiew kiei kiei ba don ha ka Baibl. Bad kane ka jingtrei jong ngi ka long sha kaba sani haduh katta katta. Bad nga sngew namar kata ngam da lah ban ai khublei ai burom ïa i Bah Matsing, iba la lah ban pynshitom ïa lade ban thoh ïa kane ka kot. Kaba long ka jingmyntoi mynta sha kiwei kiwei pat, kiwei pat kin ym donkam lehse ban pynshitom kumba i Bah Matsing i leh ban da wad ha kawei pat ka lynnong jong kine ki hynriew tylli ki kitab jong ka Baibl. Hynrei ki la shu shem beit na kaei kaba i Bah Matsing i la lah pynkhreh lypa. Nga sngew ban ong khublei shibun eh ïa i Bah Matsing namar ka jingtrei kaba bniah ïa kaba i la leh. Bad ngi don ka jingangnud, ngi don ka jingkynti ba U Blei un nang ïarap, un nang pynlah ïa i ba i nang lah lehse ban leh shuh ïa kiwei pat ki kam, ïa kiwei shuh ki kot ha ki sngi ki por ki ban sa wan. Kaba long ka jingkyrkhu na ka bynta ki paid riewngeit Khristan, ym tang ha ka Balang Khristan Nongkwar, hynrei wat hawei hawei ruh, namar nga ngeit lehse lah ban sa buh ïa ki kot, mo, sha ki jaka dih kot, ha kiwei pat ruh ki para bangeit kiba hapoh jong ka pud synod jong ngi kin lah ban pule, ba kan long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi ïa ki. Te ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, nga sngewbha shibun eh ban pyllait ïa kane ka kot Ki Hynñiew ha ka Baibl, la thoh da i Matsing, Bah Matsing Nongrum. Bad nga ngeit ba kumba la ong shuwa ba kane ka kot kan long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki khun jong ka balang paid riewngeit baroh haba kin ïoh ban pule ïa ka.